Para riba iet, nga ay kublay pi, nga priang sobhay pi siya kaman kibat. Lada pi keli nga siya pang ki kalimat basa kan mau tam hagajing im jonga. Buon kiwan hagajing mut jonga. Henry kedan kawai ke bekerpang bah na kebenta jonga. Kata kadai haka kat santrik unai wiang ke senem balalet. Habangalalet jengo ekasnong uli hatu hajarkan. Kajaka belaka yo Bhagwan Birsa Munda hagajing rake ya ke lengko senem sngikha jong u. Kani kejinglet jengo kalak tak shisha yanga. Ngalalong menteri rang bakdo ban nengkong ke India, ban yo ke kabu ban bo ke kendo ba kentang jong kene kejaka haka selang mat jonga. Hagata ke por om tang bangalas ngotho ya ke bor jong ke jingele lat lo jongi. Nringala yo ru ban yaso bat ke bor jong kene keri. Kalapen ngotho yanga kumno ba ke jingslor ban pendep ya ke wei ke kular. Kalak ban penkelai ke jing im jong ki million ngut hakari. Paralog, man ka ya ha India kale kendo laki jong ki jing e. Bada ka wei pakawai ka ya ki nong India baslur kilami bane khon ni kita ki jing e. Ha ka man ki bat ba menta kasngi. Ni nekran ya arngut nakum kita ki reuslur ki balapan paw ke jing slur bakrau bat ke jing yo i jingai. Kari kalarai ban rakhe ya ki lengko snem sngikha basis pa san phau jongki. Daga basdang nakalai pui terek urisau, ngin sedang rakhe ke lengko snem sngikha basis pa san phau jong Sardar Patel. Hadian kania nado ka khat san terek unai wiang, kan sa sedang sa kajing rakhe ya ka lengko snem sngikha basis pa san phau jong u Bhagwan Birsa Munda. Kini ki arngot ki breu bakrau kle kendo ikijing e. Lakat taru ke jing yo i jingai jongki kalalong kawai. Bat kajo, bat kata kadai, ka jingya teli jong kari. Paralog, haki senam badang shen, kari jongi kelarakhe, yaki lengko senam sngikha jong kum kini ki reu krau, kentai bat shenrang, da ka bor batamai. Ka ba ai mensiem, ya ka pateng batamai, da ki jing penki ki batamai. Le se pila ban kan mau, katno kalong ka bakerpang, habangila rakhe, ya ka lengko senam sngikha basis pa san po, jong u Mahatma Gandhi. Nado na ke Times Square ha New York, hado ha ka shnong baret ha Afrika, ki brio ha keleng ke perthai, kila shemme ke kubor ke India, syapang ke jing shisha, bat ka jing bam pen mensau ya noru. Kila lap thamai biang ya ka, bat kila im ya kata. Nado ki samla hado ki rangba, nado ki nong India hado ki brio shabar kari, baro kila sngoto, ki jing hi kai u Gandhi, ha ka jing sngoto bathamai. Bat haka rukom sngoto jong ka prathai bamenta. Habangila rakhe ka lengko snem sngikha basis pa san phau jong Swami Vivekananda. Ki samla ke India ke la shemya ka bor bakanja mensiam. Bat ka bor haka lariti ke India haki rukom bathamai bat badan jingmut. Kini ki jingja ke la penken mau yangi bakiriu krau jongi kim shimla shuja no haka balalet. Penban ki jing im jongki ki alam ya ka menta jongi. Bat kedaulanti syakalawai. Paralog, wala ke sorkar kelarai ban rakhe ya ki lengko snem sngikha basis pa san phau jong kini ki reu krau hakari. Kadai pat ke jingya shim benta jong pi ke ban persat mensiem syakani ke jingya lap bat ban pen im yaka. Ngakentu ye pi iwei banya dan benta hakania. Ya sami ke jing perkhat jong pi bat ki jingle jong pi ki bedai badu Iron Man u Sardar Patel. Lengba u hashtag Sardar 150. Bat wanra ikijing ai mensiem jong u dharti aba Birsa Munda. Syaka perthai lengba u hashtag Birsa Munda 150. Tongine wanlang ban penlong ya kene kejing rakhe jong kejingya teli ke India. Wat ha pedang kejingya per ki babun. Kejing rakhe jong kejingya linti na ki ke belarim syaka kejingya chaprang. Para riba iet ngati kena bapikan mau kesngi. Baya ka Chota Bhim lapan in nengkong haga television. Ki kena kim juk let ikajing shongshit bayadai badu Chota Bhim. Pila ban sngulengo bantip bamenta ka dholak purka dhol. Ka penyap biad om tang ya ki kena ha India. Nre ya ki tu ha ki wei ki riru kumjo. Haga juk gurukom ki wei pat ki animated series kum ka Krishna, Hanuman, bat Motu Patlu. Ki doni ki nongpet ba itnat ya ki hakeleng ke perthai. Ki bami ha ki animation bat ki film ki yo jingya ro hakeleng ke perthai na ke benta ka jing tebet jongki.
Let's say peli ba ka animation ka download haki AKA baro. Nado haki smartphone, hado haki screen haki cinema. Nado ki gaming console, hado ki badan haka rensan internet. Ka India ka dan haka jingkang jong ka jingkala haka bedai bat ka animation. Ka rensan gaming ha India kelanang yar step. Haka baki game basna ha India kila paunam haka leng ka perthai. Lakat to katnya benai menta, ngalayo ekalat banya kendo, bat kinong ilai gaming bapau na India. Haka ba ngalayo jing tip syapang ka jing tebet, bat ka jinglong jingman ki game ka India. Dashisha, kal jung ka bor ki jing tebet ka sari kari. Haka perthai animation, ka made in India, ne balashna ha India, bat ka made by Indians, ne balashna da kinong India, ki pau bha. Pin sngo tenat bantip bamenta, ka sab jong ke India, kalong ka benta bakongsan jong ki jingpen mi banabari. La kalong ka Spider-Man ne Transformers badang syan, ki jingno senyang u Hari Narayan Rajiv kiliyo jingyaro hakeleng. Ki animation studio ke India ke trelang bat ki company bapau kum ka Disney bat Warner Brothers. Paralog. Menta ki samla jongi ki thau ya ki AKA baki shnahi ha India ne kita ki baki ong ka original Indian content ki ba penpau ya ka lariti jongi bat lepet ya ki hakeleng ka perthai. Kalan animation kala syaka karkhana ka ba penkup bor ki weipat ki karkhana. Kum ka nuksa ka VR tourism kalanang paunam. Pila ban mat ya ki jinglet lengba ka rensan internet syaki kram Ajanta. Pila banlet syaka Konark Temple, niki road wa ka Varanasi. Yakine baro lashna daki VR animator ke India. Hadian balamat bat let syakini kijaka lengba ka VR. Bon ki beriu ki kwa ban let shisha syakini kijaka. Hagibai pat ki kentian, ka jinglet syakijaka jingokai lengba ka rensan internet, kalebo haki beriu ya ke jing terang, ban let shisha syaki. Menta hagane ke benta, kadan ke jingdawa omtang ya ki animator, ndre ya ki nong itu kana, ki nong tho, ki riu syampang haga voice over, ki nong tem, ki nong shna game, bat ki riu syampang haga VR bat AR. Namar kata nga kentui ki samla ke India, ban penyar ya ke jing tebet jongki. Mano bentip, ke animation bat tebet bha, ka bansawan kala ban mi na ka core computer jongpi. Ka game bel akai da baro kala bandai ka basna mapi. Ki jinglap thamai jongpi haki animation bedai bat ka pule puthi kila banlong ka jingjob bakrau. Haka arpu pratarik menta urisau kata lasai kesngi. Ngiru ngin rakhe ya ka World Animation Day. Tongin penlong ke jingkular ban penlong yak India ka shlem badon bor jong ka animation haka perthai. Para riba iet Swami Vivekananda ulaju ong AA syapang ke jingjob kumne. Syem ya kawi ke jingmut, penlong ya kata ke jing im jongpi, perkhat syapang jongka, po snew ya ka, bat sedang ban im ya ka. Menta ke jing terikam Atma Nirbhar Bharat, kadai ke bala pensyong nong rim na kene ke jing ong syapang ke jingjob. Kane ke jing yalap kelalong ke benta, jong ke jing sngotu alang jengi baro. Kabayai ai mensiem haman la kesenjam jengi. Kajing syanya haladia omtang bakalalong ka matrikam jengi. Nrei kajing syir rehem jengi. Ompat daslam dang shposnem ai menta. Ladadon bakaran syapang ka jingshna ya ke AKA ka ba kelan haki kor ki bor India. Bon kim la banget. Bat don ki bakaran penduk mensiem. Nrei mentapat kita gijuk ki beriau ki sngo lengo ya kajing job kari. Ka India balanang syania ahlade kelanang ya caprang haman laki liang. Perkhat ya kane. Hakawai kapor ke India kelalong kanong thiet bahe ya ki mobile phone banabar. Bat mentapat kelalong kabuan ba arah ke perthai bansnai ki mobile phone. Kala julong kanong thiet bahe ya ki tiar yada ki banabar. Ka India mentapat kasyalan syaki prapusan telikiri. Hakakam hau-hau ka India kelanang long ka baningkong ban poi syaka South Pole jong ubunai. Ka bangasyam bakalong ka baay mensiem kalong baka jingyalap syapang ka jingsyania halade
kam dei syuk ke jing trei tang jong ke sorkar. Kala kelalong ke jing trei hi jong ki brio. Bat ki yok jing job haman la kiliang. Kum kenuksa, ha unihu ubnai ngila play ya ke imaging telescope mes. Kaba tam ha Asia kata ha hanle haladak. Kabadan ha ka kenjang ba 1,000 laispa meter. Hato pitip ka ik bekerpang shpangkania, lasnaya ka ha India. Superkhat shpangkania, ha ka jaka ba ka jingkriat ka hiar hado minus laipo degree, bat ka oksigen ka dunabha. Ki start science jongi, bat ki karkhana bahangne, kilale aka bampat judan bale ha ki wei pat kiri ka Asia. Kat ba ka teleskop ha hanle, kala ban pet sha ki perthai bajengai. Ka penpauru ya ka wei ka benta bakongsan. Ka bor jong ka atma nirbhar Bharat. Paralog. Nga kentu pi ban syem shikhalemat ban ai bon kinoksa kat bala syapang ka jingyat lenti ke India sya ka jingshania halade. Bat ki jing persyang bala le ha kene ka benta. Tho syapang ki jinglap bathamai ba pili I hajan jong pi. Lane kanu ka kam startup hajan jong pi. Kabala shan bhaya pi. Pendan kam yo hashtag Atma Nirbhar Innovation ha ka social media. Bat rakhe ka mensem jong ka Atma Nirbhar Bharat. Ha kene ka ayom le kemen tongin penklanya kene ka jingalap na ka benta ka India basania halade. Ngithiet jingthiet da ka jingkan mau ya ka jingpan paunam ya lagi jong ne ka vocal for local. Da ka bekersya ni kinong shna bat ki jingtrei bahang nehi. Kane ka de ki India bathamai hakaba kabam la along kadai tang kejing e. Hakaba ka make in India ne shna ha India kan kalalong sya ka make for the world ne shna na ka benta ka perthai. Hakaba man kinong shnong ken lap thamai ai bat baro kijing e kin kalalong ki kabu. Om tang mangidon kam ban penlong ya ki India kabashanya halade. Henrengi penklanya kari kum ka slem jong ka jinglap thamai ya ki ai ha ka perthai. Para riba iya tongin ngap ikane kajing ya kran phone. हेलो सर नमस्ते सर। नमस्ते सर बोलिए सर। देखिए जो आपने एफआईआर नंबर मुझे सेंड किया है इस नंबर के खिलाफ 17 कंप्लेंट्स हमारे पास। आप ये नंबर यूज कर रहे हैं? मैंने नहीं यूज करता हूँ सर। अभी कहाँ से बात कर रहे हो? सर कर्नाटका सर, वो घर में हूँ सर। ओके, इसके लिए आप अपने स्टेट में रिकॉर्ड करवाइए ताकि ये नंबर ब्लॉक कर दिया जाए, फ्यूचर में आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। ओके यस सर। अभी मैं आपको कनेक्ट कर रहा हूँ, ये आपका इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर है, आप अपनी स्टेट में रिकॉर्ड करवाइए ताकि ये नंबर ब्लॉक कर दिया जाए। ओके यस सर, यस सर, यस सर। अभी मुझे बताइएगा मैं किसके साथ बात कर रहा हूँ। अपना आधार कार्ड मुझे शो कीजिएगा वेरीफाई करने के लिए, बताइएगा। सर मेरे पास अभी नहीं है सर आधार कार्ड सर, प्लीज सर। फोन आपके फोन में है? नहीं सर। फोन में आधार कार्ड की पिक्चर नहीं है आपके पास? नहीं है सर। नंबर याद है आपको? सर नहीं है सर, नंबर भी याद नहीं है सर। हमने सिर्फ वेरीफाई करना है। ओके वेरीफाई करने के लिए नहीं सर। आप डरिए ना, डरिए ना। अगर आपने कुछ नहीं किया तो आप डरिए ना। हाँ सर, हाँ सर। अगर आपके पास आधार कार्ड है तो मुझे दिखा दीजिए वेरीफाई करने। नहीं सर, नहीं सर, मैं गांव को आया था सर, घर में है सर। ओके कमिंग। जय हिंद। इस व्यक्ति के वन साइड वीडियो का रिकॉर्ड करो एज पर द प्रोटोकॉल। ओके Unang phone basyukor, ula phone ni iway pat baru ai kublay mariakran. Ita ibakran ilaong kay kajingdan kam. Utao basyukor ulaong, bau FIR number ba ita ibasyim megaphone ilapha, udan katnyo tuli kijing ujor persya ayaw tau number. Ula kali, hato dang penan kam na ayaw tau number. Ibasyim megaphone ilaong, ba imsyim la penan kam ayaw tau number. Utao basyukor ula kali, ya ibasyim megaphone, nang no ikran. Itaru ila jubab ba ikran na Karnataka, bat idan hayeng hakatakapor. Utau basyukor ulaong ya ban record ya kajing ya tho, kanang banla ban block ya tau number. Ulaong syok ba hakane karukom, in dan jeng agi por banwan. Itaru ilaong ba in le akumta. Ubasyukor ulaong ba ula penyaso ya menta bat ula thok ba uday u investigation officer. Ula pa ban record ya statement kanang banla ban block ya number. Itaru ila ko ngo. Ulong syok ya ba in pen ya ka Aadhaar card ban yo pen shisha.
ita i bashim mega phone ilong ba imdan ya ka Aadhaar card bat i hakata kapor. Uba syukor ula keli hato idan ne em ka Aadhaar card aka phone ilong em. Ula keli hato imdan ya ka dor jong ka Aadhaar card aka phone jong i ilong biang em. Ula keli hato ikan mau ne em yo number ilong ba imdan ba in kan mau hiru ya utau number. Ulong bagi don kam ban pensisha ilong em. Ulong i ban om syap tiang. Ula ban biang ban om syap tiang. Ladai klem le ya ka nogo basniu. Ulong ba imdai ban syap tiang. Ilong hoj. Ulong biang balai di don ya ka Aadhaar card ba in sngoba ban pen i ha u bun pensisha. Ilong em. Ile tho bila wan shalashnong bat ka Aadhaar card ka dan hayeng. Ulong to. Sakawai pat kasur kalau ong hato lan em banyakran lang. Ulap hak banyakran. Kasur kebawan keran hadian kalau ong Jai Hind. Utau bersyukur ula ong Jai Hind. Ulap hak ban record ika video call batang na kawi kaliang kat kumki kendon. Kani ko audio kamdai tang na kebenta ban ajing tip. Kamdai ban penberngya. Kadai ke kebadan jing snokya. Kajing ya keran bapilio snow kadai kajing syukur syapang ka digital arrest. Kani kajing ya keran kelajah pedang iba syak syukur bat uba syukur. Hakane ka digital arrest ki ba phone kile kumba kadai ki pulit, CBI, narcotics, RBI bat ki wei pat ki ikhtiar. Ki ba keran da kajing snow scam ka bat tebet bah. Bon ki nong sngap ka man ki bat kilia tho yang a bangidai bane keran syapang kane kamat. Syak ngan batai kumno kanika kam syukur katrai, bat hadu katno kalong ka besyirkai. Kalong ka badan kam bapin sngutu ikani, bat kalong ru ka badan kam na kabentaki wei ki bakin tip. Kabuj beningkong, kilumi ki jing tip syapang jong pi, kila aban ong le asih kumni, pila let chagowa ubanay balala mday. Kakhon jong pi kapuli hadali kadai em, kilum shibon ki jing tip syapang jong pi hadu bapin sngu lengo. Kabuj baar, ki penlong bapin syap tiang, ki penan kami ki uniform, ki jaka ba ikum ki office sarkar, bat ki kentien ba penan kam hakaan, kin pentiang ya piling ba ka phone, pinda sngo syap tiang shisha, hadu bapim sngo la asyo ban perkat ya kabadai. Nang ta kawan sa kabuj balai, ki bo kem ya kapor, ki ongkum ni, pihak ban rai menta-menta, lem kum ta pin syakem. Kini ki brio ki ban kia bahaya ke bor perkat hado ba ki bangat ki syap tiang. Ki bangat aga jing syukur digital arrest ki day ni ki benta ki kam baper bat ki reta baper. Ki brio ki la ban doe di ki million tengka kaba ki la kamai shitam tang na kadau jong jing syap tiang. Lada don ba phone ya pi kum ni pim day ban syap tiang. Pidai ban tip ba kam don ka no ka bor tokit ka ba tokit lang ba ka phone ne ka video call. Nganito api ya lightly ki aka bandan jing shngan hakarensan internet. Kita kidai sange perkat le ai. Kesenjam beningkong sange. Wat ngokul mar long jai. Wat kloy ban le ai bat wat ai gijing tip bashimet jongpi. Lada long kabala shimya ke screenshot bat record ikata ke jing yakren. Kesenjam baar perkat. Om judan ke bor sarkar ke baberngam yapi leng ba ka phone. Bat kim jupan long jing tokit leng ba ka video call ne kim jupan pisa. Lada pisyap tiang snguto badan ke air ke halendat. Ka senjam balai le ai. Phone sya u National Cyber Helpline ubadai iwei kendai lainot. Bat report ha ka cybercrime.gov.in. Pentip lagi bahayang bat ki pulit. Bat bo ikino gidak ban long kasabut. Sange nang ta perkat bat kabakat do le ai. Kini gilai tili kisenjam kini daya pi haba pi pendon kam ya gerensan internet. Paralog ngakwa banong sa sisien bakam judan kum kata kabagi khot ka digital arrest hakaliang jongkaan. Kadai tang gajing syukur bat kakam jongka kenhuan kiriu sniu. Kito kebedan benta hakane kidi ginong syun jong ke imlang saalang. Bon ki kenhun tokit ke trailang bat ki sarkar jela banele persya ekani ke jing syukur jong ka digital arrest. Banwan ra ek jing trailang hapadang gini gibor
labo eka National Cyber Coordination Center. Yagi hajar teli ki ID balik video call ban syukur la block. Yaki million teli ki SIM card ki mobile phone bat ki bank account ladap ban block. Ki bor sorkar ki trailer ke benta, henry kalong ke badan kam ban pensngoto ya baro syapang kini ban yada ni ki kam syukur hapok ke jengong bakadai ka digital arrest. Ka jing sngoto jeng baro ki nong chong shnong kalong ke badan kam. Kito ki balangat hakum kini ki kam syukur kini ban pentip ya ki babun kat bakila. Pila ban penan kam do hashtag Save Digital India ban ai jing tip lang. Nga kenturu iki skol bat ki college ban penyadan bentai ki kena pulih hagi jingelap persya ki kam syukur lengba ke internet. Dai tang lengba ke jinget relang hagi imlang salang bangila benelek persya ya kini ke jing e. Para riba iet. Bon na ki kena skol jengi kidan ke jing sngo tenat ha ke jing penwandor itenat ikidak neka kaligrafi. Lengba kane kidak batho kilong ki basai ki ba itenat bat ki bakring. Mentah hajamu bat Kashmir la pendan kam ya kane ban pen paunam ya kalariti jong kathan. Ka Firdaus Bashir na Anand nak kala tebit bah ha ka kaligrafi. Ha ka ba ka peni ki benta baper jong ka lariti kathan. Karukom le kaligrafi jong ka kala kring ya ki breu kathan kam tam ki samla. Ha gajo karukom u Gorianath na Udhampur u persang bah kane ka benta. Ula penne ke rukom baper jong ka lariti bat ka jingdon nam ubarem ka dogra lengba ka tiartem sarangi ka balarem kumba shispa snem. Lengba ki sur batyang ka sarangi uyato iki kana handai bat ki jingja ha ka history ke bedai bat ka lariti jong u ha ka rukom ka bakring ba. Hagi benta baper kari hin syami ki breu bapala ki bawan syakmat ban penne ya ka lariti jongi. Udi Vaikuntham ulatrai kumbasan pausnam ban pen paunam ya ka Cherial Folk Art. Kijing persang jung ban kentio ya kene ke Buithau na Telangana kilong ki bapala. Karukom badroy kijing dro Cherial kalong kabada pala shisha. Kawanra aki kana hakador jong ka kot bakali ne ka scroll. Kabapeni ya ka history bat ki kana tang jongi. Ha Chhattisgarh u Butler Ram Mathra na Narayanpur ula IT ban penne ya ka folk art jong ka kunhun ban reu abhuch madya haki saupos nam balalet. Kijing persang jong u hakane ka benta kila trekam bha ban penya so iki breu bat kijing alap kom ka beti bachao beti padao bat ka Swachh Bharat. Paralog ngia keren chapang kumno na ki Jakatem ka Kashmir shaki klau ka Chhattisgarh ka Buithau bat ka lariti jongi ki pensa priang ki rong bathamai. Henrei kane ka day tang ka jing sedang. Ka jing eubi jong ki kam Buithau jongi ka so siang syakeleng. Ki brio na ki ri baper ki yap biet ya ka Buithau bat ka lariti ka India. Habang ong ki sur batyang jong ka Sarangi baki sawaha Udhampur lapen kan mau yang nga syapang kumno ba ki Hajar Mer syado syakanong ba Yakutska, ha Russia. Kisur batyang ke Buithau ka India kisawa. Muddur ha kesngi bakriat, baga jing kriat kahyar hado minus 100% degree. Bala ker tawyar da kejing hap kayor, kadan ka theater, bat ki nong pet kai ki yap biet, haba pet ya ka Abiyan Shakuntalam jong Kalidasa. Hato pila ban muddur ya kejing saat jong ka literature ke India, haka waini kinong ba balarim tam jong ka perthai ka Yakutska. Kani kamday tang ka jing muddur, kada ka jing shisha ka bapendap yangi da ka jing sngaw sarong bat ka jing kemen. Paralog, kini kinuksa jong ka India haki rinong way, kipeni ki bor jong ka lariti ka India. Ka beteng ban kring ya ka perthai shalade. Jaha jaha kala hai, waha waha Bharat hai. जहाँ जहाँ संस्कृति है वहाँ वहाँ भारत है. Hangno habadan ka Buithau, hangta kadan ka India. Hangno habadan ka lariti, hangta kadan ka India. Menta ki breu hakaleng ka perthai, ki kwa bantip syapang ka India, bat ki breu jongka. Namar kata,
Ngakerpat epi barok bania sam jing tip syapang ki jing persang bayadai bat ka lariti hasaudong jong pi lengba u hashtag cultural bridges. Ngin si ekran ya kum kini kinuksa haki weipat ki benta jong kaman ki bat. Para riba iet ka ayom bakriat kelas sedang haki babon ki benta jong kari. Henry ke jing shit rehem na ke benta ke jing klan bor kamet bat ke mensiam jong ka fit India kam syakta ha ke jing long ke sun beneng. Kitu ke baju melien ban bo ekamet ke jing klan kim ailat ke jing kriat ka jing shit ne uslap ban penuit yaki. Ngas ngau tenat bani i bagi beriau ke India kila nang sngu tho syapang ka jing klan bor kamet. Lese peli i ki beriau haki pak ha saudong jong pi bakila nang bon. Da gabai i ki beriau balarang ba ki samla bat ki longyeng bagi le yoga ha ki pak kawan ra jing kemen yanga. Ngaken mau ha kapor bangadan ha Srinagar ha ka yoga de. Wada pedeng ke jing hap uslap bon ki beriau kele lumlang ban le yoga. La katto kane sngi menta ka jing mare marathon ha Srinagar kalapen pawe kene ke jing shirham ban long barobor ki baklan bor ha kamet. Kajing yaki fit India menta kalanang kela sya kajing yaki patba. Paralok ka ai jing kemen shisha yanga bani i bagi skul jengi ki banjur halor kajing klan bor ki kena haga bormet. Kajing terekam fit India school hours kade ke nuksa babha halor kene ke benta. Ki skul ki penlut ya ke period benengkong na ke benta ki kam bapen klan bor kamet. Haki babon ki skol ki kena ki le yoga haki katto kene kisngi. Ki shimbanta haki jingle aerobics haki weipat kisngi. Ki penlet jingmot haki jingnang menele kai sports haki weipat kisngi. Bat ki le kai ya ki jingel kai tenrai kumka kho bat kabadi haki weipat kisngi. Ka jing kata jong ini ki jing persang kalong ka ba ai mensim. Ka jing wan skol kalanang bha. Ka jing penlet jingmot ki kena kalanang bha. Bat ki snow tenat ya ki ke bakile. Paralok ngasaki ye kal air jong ke jing bha hagi jaka baro. Bon ki nong ngap kaman ki bat kile sam jing tip syapang ki jing syam jong ki bat nga. Dan naki ki bakring yanga. Kum kanuksa kadan ki jing sngo tho syapang ka family fitness r hagaba ka longyeng ka IT shikenta haka kut tayo ban ye le lang ya ke jing kilan met ban pen klan ya ka bor met. Sakawai kenuksa kadai ka jingpen KM ya ki jingela kai tenrai. Hakaba katto kani gilong yeng ki hikaya laki khon ya ki jingela kai tenrai. Mapiru pila banya tho iki jing shem baidai ba ki jingkilan met bapen klan lengba ka social media da ka bapendan kam do hashtag fit India. Ngakwaru ban pentip ya baro syapang ka wei ka jingja ba kongsan. Menta ka snem haga laipuwe trek urisau kalengko snem sngi Usadar Patel kay tengko bat ka Diwali. Man ka snem ngirake ya ka laipuwe trek urisau kum ka National Unity Day da ka bapenlong ya ka jing mare Run for Unity. Nakadaw jong ka Diwali menta ka kenti an penlong no ya ka ha ka sngi baar kata ka arp kundai trek urisau. Ngakentu ya baro ban ya shimpenta bonngut bat ban pen priang ya ka mensiem jong ka jingeteli bat ka jing klan bor jong ka met kham jengai kat bala. Para riba iet ngan penkut hang ne ya gene ka benta jong ka man ki bat. Nang yai pha ki jing ai jing mut jong pi. Kadai ka ayom lek kemen kum tang ai kuble ya baro ki nong sngap ka man ki bat ka Dhanteras, Diwali, Chhat Puja, Guru Nanak Jayanti bat ki wei ki jing lek kemen ki banwan ki badap da ka jing kemen. Lek kemen ka wei pa ka wei ki jing rakhe da ka jing kemen bakrau. Kan mau ban pen pauna me kitiar ki basnahi hang ne. Bat persyang ban pentigna bagi tiar bathiet ne ki nong de halaki than kin poish ki yeng jong pi hagene ka ayom lek kemen. Sashisen nga ai kublei pi baro na ka benta ki jing lek kemen ki ban sawan. Kublei shibun.